34. Nambar 234. Thik kum U Jisu u la ïap bad u la mihpat, kumta ruh U Kpa un ïalam bad u ïa kito kiba la ïap ha U Jisu. Thik kumba ha u Adam baroh ki briew ki la ïap, kumta ruh yn sa pynim ïa ki briew baroh ha U Khrist. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba khraw ha kaba ngi kynmaw ïa kiba ïap. Kaba lang lehse ngi bishar ïa kiba ïap, jingdawa na ka liang jong ngi haba ngi kynmaw ïa kiba ïap. Lehse U Jisu u don ha la ka jong ka jingthmu halor baroh kiba ïap. Bad ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban duwai na ka bynta kiba ïap baroh, namar ki donkam ïa ka jingkyrshan jong ngi, ïa ka jingïeit jong ngi, ïa ka jingduwai jong ngi. Ngin nang aiti ïa baroh kiba la pdeng jong ngi, ïa kiba ngi kynmaw, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kumjuh ruh ïa ki nongwei ba la tep kylleng kylleng. Ai U Jisu un nang theh ïa ka jingisynei halor ïa baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ki don bun ki jingtharai, haba ngi duwai Mynsiem, U Trai un map isynei ïa ngi. Bad haba ngi duwai da ka jingkhuid mynsiem na ka bynta kiba ïeit, na ka bynta kiba ka khlad na pdeng jong ngi, kin sa ïoh jingmap, kin sa ïoh ïa ka jingpynjem pura na ki pop jong ki baroh. Bad U Trai un nang ïalam ïa ki baroh sha bneng. Ngin sangeh shipor, ïa ki jingbym biang jong ngi baroh ngin nang aiti ha U Trai. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Nga pynlang ha U Blei ba don bor, bad ha phi Da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei u bok jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong kiba ïap baroh. Kito kiba ap ïa ka jingduwai jong ngi ban poi sha bneng. Ngi duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, na ka bynta ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki bakla. Ngi duwai na ka bynta kiba bym don mano mano ban duwai, lehse ki dang ap. Ko Pa uba ha bneng, to sngap ïa ka jingduwai bad to pyntngen ïa ngi. To pynthymmai ïa ka jingngeit jong ngi ha u Khun jong me, ïa uba me la pynmihpat na kiba ïap. To pynkhlaiñ ïa ka jingkyrmen jong ngi ba ki hynmen ki para jong ngi kin ïoh bynta lem ïa ka jingmihpat jong u. Naba u im bad u synshar bad me lem bad u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka lynnong ba 3, dkhot ba 1 ter ter haduh 9. Hynrei ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha kti U Blei, bad kin ym shem jingsasti ei ei. Ha ki khmat jong kiba bieit ki i kum kiba la ïap, bad haba ki khlad la tharai ba ki jynjar, bad ïa ka jingleit noh jong ki la ñiew jingjot, phewse ki suk pynban. Haba peit ki briew i kum kiba la shah pynshitom pynban, ki dap da ka jingkyrmen ha ka jingbym ïap. Ki la shah tynjuh khyndiat khynsoit, hynrei kin sa ïoh ka jingbha kaba bun. Namar U Blei, ynda u la tynjuh ïa ki, u la shem ba ki long kiba bit ïa u hi. Kum ïa ka ksiar bad ha ki pajwa u la phrang ïa ki, bad kum ïa ki jingkñia ba la tyrwa u la pdiang ïa ki. Ynda u wan bishar ïa ki, kin sa phyrnai bad ki sa kynthih kum ki phyllïap dieng ha ki diengkhong phlang. Kin sa synshar ïa ki ri bad kin sa long kynrad halor ki jait bynriew. Bad U Trai un sa long u syiem jong ki junom. Kito kiba shaniah ha u ki sngewthuh ïa ka jingshisha, bad kiba skhem jingngeit kin ïaineh bad u ha ka jingïeit. Namar ka jingaiei bad ka jingisynei ki dei tang ïa kiba u la jied. U Blei u ap sumar ïa ki bakhuid jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Salm 27, nombar 705. 705. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Roman, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5 ter ter haduh kaba 11. Ka jingkyrmen pat kan ym pynbabe ïa ngi, namar jingïeit jong U Blei ka dap miar ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai ha ngi. Ha ka ïa ba la buh, mynba ngi dang long kiba tlot, U Khrist u la ïap na ka bynta ki briew ba pop. Ñiar eh ban don uba ïap na ka bynta u riewhok. Toi lehse lah ban shem uba nud ïap na ka bynta u briew babha. Hynrei dei ha kane ba U Blei u pyni ïa la ka jingïeit na ka bynta jong ngi, ba mynba long ki nongpop, U Khrist u la ïap na ka bynta jong ngi. Mynta lei lei ba u la pynman hok ïa ngi da la ka snam la jong, ka nang kham thikna ba un sa pyllait ïa ngi na ka jingbitar U Blei. Namar wat haba ngi dang long ki nongshun, katno lei lei ngi kiba la ïasuk ngin sa leit im da ka jingim jong u. Ym tang kumta, hynrei ngin sngewkmen bad sngewsarong ha U Blei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da uba mynta ngi la ïoh biang ïa ka jingsuk. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ban poi sha U Kpa, la tang da nga. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Baroh kat kaba U Kpa u ai ha nga kan wan sha nga. Bad ïa uta uba wan sha nga ngan ym kyntait noh. Namar nga la wan na bneng ban leh ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga, ym ïa ka mon la jong. Te kane ka long ka mon jong uta uba la phah ïa nga, ba ngam dei ban duh ïano ïano na kito baroh ba u la ai ha nga. Hynrei ba ngan pynmihpat ïa ki ha ka sngi khatduh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka buh ïa ka sngi kaba kyrpang na ka bynta ban duwai ïa kiba ïap. Kam shym mut ngim dei ban duwai kiwei pat ki sngi. Kane ka long ka sngi kaba ka Balang kaba rakhe ban kynmaw ïa baroh kiba ïap ba la tep kylleng kylleng, ba la ïap kylleng kylleng. Namar balei? Lehse don ki por ngim kynmaw ïa kiba ïap. Bad ngi ïohsngew na ka ktien U Blei baroh ba ki mynsiem jong kiba la khlad ba ïap ki don ha ka kti jong U Blei. U Blei hi u pynïaid ïa ki jingim jong ki mynsiem ba la khlad. Bad ngi la ïohsngew ruh na ka Gospel mynta ka ba U Trai U Blei u dang ïada, u dang sumar ïa baroh kiba ngeit ha u. Na kata ka daw U Jisu u la ong, kat uba U Kpa u ai ha nga kan wan sha nga, bad uta uba wan sha nga ngan ym kyntait noh. Kaba mut ïa baroh ki mynsiem ba la khlad da kaba ngeit ha U Jisu Khrist ki don ha ka jingpeit jong U Jisu, bad ki don ha ka jingïeit ka jong U Jisu wat hadien ka jingïap. Kane ka long ka jingkyrmen jong ngi. Ko hynmen ko para, lada ngi puson ïa CCC, ïa ka jinghikai jong ka Balang Katholik kaba 954, ngin sa nang lah ba ka jinghikai ka hikai ïa ngi shaphang lai bynta jong ka jingim jong ka Balang. Bad kine ki jait ka kdew shai kdar ïa ka triumphant church, ïa ka suffering church, bad kumjuh ruh ïa ka militant church. Kaba mut ïa ka Balang kaba jop, ïa ka Balang kaba shah shitom, bad kumjuh ruh ïa ka Balang kaba ïaleh ïa ka thma bha. Kine ki long lai bynta jong ka Balang Katholik. Mynhynnin ka sngi ngi la rakhe shaphang ka Balang kaba jop. Ka balang kaba poi sha ka syndah jong U Blei ki long ki rikhuid. Bad ïa baroh ki rikhuid ki la ïaleh ïa ka thma ha. Bad ngi la kynmaw Jisu hi u la hikai ïa ki apostol, nga ïehnoh ïa phi ha ka pyrthei, hynrei phim dei ki jong ka pyrthei, bad phi dei ka jong ka pyrthei kaba haneng, ka bneng. Kane ka long ka thong jong ngi iwei pa iwei, ka balang kaba jop, ka balang kaba la seisoh namar ka jingkohnguh. Ïa ki rikhuid baroh ki la poi sha bneng namar ba ki la kohnguh ïa ka jinghikai ka jong U Blei. Ki la kohnguh ïa baroh ka ktien kaba kdew ha ki. Ki la kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei bad ki la im janai ha ka jingim ka jong ki. Ko hynmen ko para, nangta ngi ïohsngew shaphang kaei ka balang kaba shah shitom. Ka balang kaba shah shitom katkum ka jinghikai jong ka balang ka dei kita ki mynsiem ba don ha ka ding pynkhuid. Ki mynsiem ki ding pynkhuid ki poi kumno hangto? Ha ka CCC jong ka balang Katholik, ka jinghikai jong ka balang Katholik, jinghikai niam jong ka balang Katholik kaba 1050, ka hikai ïa ngi ba ki mynsiem ba la khlad ha ki pop barit baria ki dei ban ïaid lyngba ka jingpynkhuid shuwa ba kin ïakynduh markhmat ïa u, ko hynmen ko para. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba pyrshang katba lah ban im ïa ka jingim kaba khuid da kaba tur sha ka sakramen jingphla pop. Bad ngi trei shitom ha ka jingim mynsiem jong ngi ban kiar na ki pop baroh. Hynrei ha ka jingtlot jong ngi bunsien ngi ngop ha ki pop bapher bapher. Lehse ïa ki pop barit baria. Lehse ha ka ktien ka thylliej, ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ha ka jingsngew jong ngi, ha ka jingbishar jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi, bad ki hynmen ki para, ka wan rung biang ha ngi ïa ka pop wat hadien ka jingphla pop. Bad ka balang ka hikai ïa ngi ïa kum kine ki pop ka lah ban long ka daw ba ngin poi sha ka ding pynkhuid. Kaba mut ïa ka khyllipmat kino kino ki mynsiem ki khlad ha ka pop barit baria ki hap ban ïaid lyngba ka ding pynkhuid ban poi sha bneng. Namar ka ding pynkhuid ka long ka jaka ka pynkhuid ïa ka mynsiem jong ki ba kin dup ïoh rung sha bneng. Namar katkum ka jingsngewthuh jong ngi ha bneng ym don pop. Ha bneng, ka bneng ka long ka jaka kaba khuid tam. Ka bneng ka long ka jaka ba shong U Blei, shong U Jisu, shong U Mynsiem Bakhuid, shong ïa ki angel, shong ïa ki rikhuid baroh ba la jop ïa ka pop. Bad lada ngi ap ha ka pop, ngi hap ban ïaid lyngba ka ding pynkhuid. Kane ka long ka jinghikai jong ka Balang Katholik. Kane ka jinghikai ka wan da kaba ring jingmut na ka jinghikai jong ki apostol, na ka jinghikai jong ka ktien U Blei, ban dup sngewthuh ym don jaka na ka bynta ki nongpop ha bneng. Te kaba mut shuwa ban poi sha bneng ki dei ban long kiba la khuid. Nangta ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh ruh lada ngi ïap ha ka pop ba ïap kan sa jia aïu. Lada ngi ïap ha ka pop ba ïap, ngi ngim don lad wat ban rung sha ka ding pynkhuid. Ïa kiba ïap ha ka pop ba ïap ki hap ban rung beit sha ka dujok. Kane ka long ka jinghikai jong ka Balang Katholik. Ding pynkhuid ka long tang na ka bynta ki briew ba ïap ha ka pop barit baria, ym dei ha ka pop ba ïap. Te ko hynmen ko para, haba long kumta, haduh katno ngi dei ban pyrkhing ïa lade ha ka jingim ka jong ngi. Haduh katno ngi dei ban husiar bha ba ngin ym sah kut ha ka pop ba ïap. Bad kumjuh ruh ngi dei ban ïaleh kum ki ki riewkhuid ban lait na baroh jait ki pop kaba lah ban khanglad ïa ngi ban poi sha bneng. Nangta ïa ka bynta kaba lai jong ka Balang Katholik ki kynhun ba lai ki dei ki kynhun kiba ïaleh ïa ka thma. Ki dei ma nga bad ma phi baroh kiba dang im ha kane ka pyrthei. Ngi ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa u bymman. Ngi ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka bor jong ka pyrthei. Ngi ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa u ksuid. Bad lada ngi kohnguh ïa u ksuid ngin sa long kiba la rem. Hynrei lada ngi lah ban jop ngin sa long ki briew ba jop ba seisoh ha ka jingim ka jong ngi. Te katba ngi dang ïaleh ïa kane ka thma, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi ïaleh ïa ka thma na ka bynta kine ki mynsiem ba shah shitom ha ka diengpynkhuid. Ka jingïaleh thma ka long pyrshah ïa u bymman, ka long pyrshah ïa ka jingsniew jong ka pyrthei, ha kajuh ka por ngi dang kyrshan ruh ïa ka mynsiem ba don ha ka diengpynkhuid. Dei ka kamram jong nga bad jong phi ban kyrshan lem ïa ka mynsiem kiba sahkut ha ka diengpynkhuid. Lada ma nga bad ma phi ngi khlad ban duwai na ka bynta kine ki mynsiem ba la khlad, te ngi dang pynslem ïa ka jingpynim jong kita ki mynsiem. Ynda ki la laitluid lyngba ka jingduwai jong ngi, kin sa long nongkyrshan na ka bynta jong ngi. Don bun ki jingkular shaphang ka jingkordor ban duwai na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid. Ïa kito kiba duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid, kin sa ïap suk. Ynda ka leh ka dei ka por jong ki ram jong ngi kaba man ka sngi. Lada ngi khlad ïa kane ka kamram, ngi kiba ïaleh ïa ka thma ha ka pyrthei, ngin ym ïoh ïa ka jingaiei kaba dang ap. Ban kyrshan lem ïa ka mynsiem ha diengpynkhuid, kin sa ïoh ïa ka jingaiei kyrhai halor jong ki. Lyngba ka jingïasaid lem jong ki mynsiem diengpynkhuid, ynda ki la poi sha bneng, kin sa long ki paralok jong ngi ha ka jingim jong ngi ban ïaleh ïa kane ka thma. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingpynjem pura kaba ka Balang ka tyrwa na ka bynta kiba kynmaw ïa ki mynsiem ba la khlad. Khamtam lei lei ha une u snem u Paw Bakhuid u la kular ïa baroh ki briew ba duwai ïa ka jingisynei jingblei, kin ïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Kumjuh ruh ïa ha naduh mynta ka sngi baroh shi bnai, lada phi lah ban tur sha ka lung jingdep ban duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad, shisien ko Pa jong ngi, shisien ko Blei ko Maria, shisien ka burom ha ka jingdep jong kiba ïap, phin sa ïoh jingpynjem pura. Lada phi tur ruh sha ki ïing mane ban duwai na ka bynta kane kajuh ka jingthmu, da kaba duwai ko Pa jong ngi bad ka jingduwai Credo ka ngan ngeit, phin sa ïoh jingpynjem na ka bynta, jingpynjem pura na ka bynta baroh kiba duwai ïa kane ka jingduwai. Ka jingpynjem pura bad ka jingpynjem shipor na ka jingpynshitom ka long kaba kongsan na ka bynta jong ngi ko hynmen ko para. Ngi donkam ban kheiñ kordor ïa kane ka jingtyrwa jong ka Balang na ka bynta jong ngi. Bun na pdeng jong ngi ngim pat sngewthuh bad shemphang kaei ka jingmut jong ka jingpynjem pura bad ka jingpynjem barit. Bad ngi donkam ban sngewthuh ka Balang ka tyrwa ha ngi bun ki jingaiei na ka bynta kiba kynmaw ïa kiba ïap. Bad kumjuh ruh kito kiba shim bynta ïa ka Mass mynta ka sngi, kiba duwai na ka bynta kiba la khlad, kin sa ïoh biang ïa ka jingpynjem pura. To ngi donkam ban pyndonkam, nga kyntu ïa phi mynta ka sngi. To long ba kloi ban tur sha ki jingtep. Hooid lehse phim pat ïoh shim bynta ïa ka Mass ryngkat bad ki ha u lung jingtep. Hynrei katba nang la por ryngkat bad ki khun ki kti, tur sha ka lung jingtep. Duwai shisien ko Pa jong ngi, shisien ko Blei ko Maria, shisien ka burom bad Kin sa long kiba seisoh ha ka jingim ka jong phi, ha kaba ïoh ïa kane ka jingpynjem pura ha ka jingim jong phi. U Blei un sa nang pynkhreh ïa ngi iwei pa iwei. Namar ka jingangnud jong U Blei ka long ba baroh ki mynsiem ba la khlad da kaba ngeit ha U Jisu Khrist ki dei ban ïoh jingim bymjukut. To ngin nang duwai ko hynmen ko para. To ngin ïatreilang bad U Jisu Khrist. To ngin nang ïatreilang bad ki angel. To ngin nang treilang bad ki riewkhuid baroh ban dup ïoh ïa ka jingaiei kaba pura ha ka jingim ka jong ngi. Bad khamtam eh to ngin trei shitom ban pynïoh ïa ka jinglaitluid na ka bynta ki mynsiem ba la sahkut ha ka diengpynkhuid. Namar ki mynsiem ba sahkut ha ka diengpynkhuid ym don lad shuh ban duwai, kim lah duwai shuh. Dei tang ka jingïarap jong ngi ki lah ban ïoh jingim bymjukut. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh da kaba sngewthuh ïa kane ka jingkular ka jong U Blei. To ngin nang tur sha U Trai, tur sha ki jingtep jong ki baïap, bad duwai man u ban ïa une u bnai baroh kawei na ka bynta ka jingjatai ka jingaiei kaba kyrpang jong me ba kin dup poi sha bneng. Ïa ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang na ka bynta kiba la khlad baroh, bad da ka jingngeit ngin nang duwai ba U Trai un nang isynei lem ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ba la khlad na pdeng jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongta ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la hun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la thep ïa u, u la thiah sha ki baïap, sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ha kane ka sngi ba ngi kynmaw ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la khlad, to ngin ïa kyntiew ïa ka jingduwai jong ngi sha U Blei U Kpa ha ki ïing ki sem Khristan jong ngi. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, u bishop jong ngi, ki lyngdoh, ki katekis, bad da ka jingim bakhuid bad ka jingshitrhem ba khlem thait, kin dup ïalam ïa la ka kynhun langbrot sha ka jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, bad da ka jingïaieit markylliang, ngin ïarap iwei ïa iwei pat ban poi suk sha ka jingim bymjukut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ka diengphna U Khrist kan dup ïalam ïa ngi ha ka jingim ban pyntngen ïa ngi haba wan ka jingïap. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh kiba don ha tmier ka jingïap, bad da kaba kylla ka bynbut na ki pop jong ki, kin dup pdiang da ka jingkmen ïa ka jingpynim kaba U Khrist u tyrwa ha ki khadduh ïawai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki riewngeit kiba la khlad noh, ba ynda ki la ïoh ïa ka jingkmen U Blei, kin dup ïasaid lem na ka bynta jong ngi baroh, ba ngi ruh shisien ka sngi ngin dup wan ban ïalong kawei ka ïing ka sem bad ki ha bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa uba ha bneng, me la pyrsad mynsiem ïa ka balang ban buh ïa kane ka sngi jingkynmaw ïa kiba la khlad noh, da kaba kynduh ïa ngi ban duwai lem na ka bynta jong ki, bad ban kyrpad ïa ka jingïasaid lem jong ki na ka bynta jong ngi. Me ïeit ïa ki bad ïa ngi ruh de. Ai ba ma ngi shisien ka sngi ngin ïoh lem ïa ka jingkmen ba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi ha bneng. Ngi pan ïa kane lem bad U Jisu U Trai jong ngi. Amen. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ki balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa uba ha bneng, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong kane ka ïing ka sem Khristan jong me, da ka jingïap U Khun jong me, ïa kaba ngi kynmaw mynta ha kane ka Eukharist. To pdiang ha ka burom jong me ïa ki hynmen ki para jong ngi baroh kiba la ïap. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa ba don bor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok ba ngin ainguh ïa me man la ka por bad ka jaka. Da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Namar u la mihpat na kiba ïap, ngi kyrmen skhem ha ka jingmihpat jong ngi, ka jingsngewsih kaba ka jingïap ka wanrah, ka plie lynti ïa ka jingkmen jong ka jingim ba khlem khuid. A Trai, na ka bynta ki paid ringeh jong me, ka jingim kam kut ka shu kylla. Kumba ka met jong ngi, ka ïing shong jong ngi ha pyrthei ka phra. Ngi ïoh ka ïing shong bymjukut ba me la pynkhreh ïa ngi ha bneng. Angel lem bad ki riewkhuid haba ki ïaroh ïa me ha bneng. Ko hynmen ko para, ha ka jingriewblei da ka jingïeit kaba skhem, ngi duwai ba U Trai U Blei un phai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, kam kyrpang halor kiba ïap, halor kiba khlad na pdeng jong ngi, ba kin dup dap da ka jingaiei, ban dup lait na ka ding pynkhuid, ban poi sha bneng. Ngi nang duwai lem na ka bynta ïalade ba ngin dup ïaleh ïa ka thma bha pyrshah ïa u bymman da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Duwai na ka bynta ka jingpynshlei jong u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la wan sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u pop bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pop jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidien namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pah Bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa ki shakri jong me kiba me la kot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa ba To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit to ngin nang duwai ba U Trai U Blei un nang isynei ïa baroh ki mynsiem ba la khlaiñ. Ba U Trai un nang ïalam ïa ki sha bneng da pynlyngkot noh ïa ka jingshitom jong ki hadien pynkhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym long ban poi ha ka ïing jong nga, hynrei shong ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ka met bad snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ïaiti lut ha me ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. Ko Trai, ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad noh. Hooid ko Trai Jisu, ki la ngeit ha me, ki la ïeit ïa me, bad ki la pdiang ïa me bunsien ha ka Ïukharist bakhuid. Ki la duh sha ka sakramen. Lehse ko Trai katba ki la ïap ha ka por jong ka khyllipmat jong ka jingïap, lehse kim pat ïoh ban pynkhuid ïa lade. Na ka bynta baroh kita ki pop barit bariah ha kaba ki la ïap, Jisu, me nang kner noh ïa la ka kti jong me. Me nang saiñkhuid noh ïa ki da ka snam ba kordor ka jong me. Me nang pynkhuid noh ïa ki ko Jisu da ka bor jong ka diengphna bakhuid jong me. Ai baroh kine ki mynsiem ba la sahkut ha ka diengpynkhuid, kin nang poi noh sha ka syndah jong me. Ba kin dup ïohi ïa me markumar, ba kin dup shong bam bad me, ba kin dup duwai ïasaid na ka bynta jong ngi. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa baroh ki ba heh ka sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kita ki mynsiem bym don mano mano ban duwai, bym don mano mano ban kyrshan ïa ki. Ai ka bor jong kane ka Ïukharist ki mynsiem ba la khlad. Ai baroh ki mynsiem ba don ha ki diengpynkhuid, ki nang ïoh jingmut ban poi sha me. Ko Jisu, ngi aiti ïa ki baroh sha me. Ïa ki mynsiem jong ki pop, mynsiem jong ki bishop, mynsiem jong ki lyngdoh, mynsiem jong ki riewniam, mynsiem jong ki riewpaidbah, longkmie longkpa, ki khun samla khynnah. Ko Jisu, ai kin nang her noh mynta sha bneng lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 kyrkhu ïa ki mynsiem baroh, kyrkhu ïa ki mynsiem baroh, kyrkhu ïa ki mynsiem baroh. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ka Ïukharist ba ngi la ïoh pdiang ka long ka synshar ba me la ai ïa ka jingmihpat jong ngi. To pdiang ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la khlad ha ka burom jong me. Ha kaba ngi kyrmen ngin sa ïoh lem shisien ka sngi. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nguh ïa ka kli, kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi, halor ki mynsiem ba la khlad baroh. To U Blei jong baroh ki jingtyngen un kyrkhu ïa phi. Namar ka jingstad jong u ïa kaba ym lah ban peit pang, u la thaw ïa ki briew. Bad ha ka jingmihpat jong U Khun ba marwei jong u, u la ai ha kiba ngeit ïa ka jingkyrmen jong ka jingmihpat. Amen. Ha ngi kiba dang im dang sah, to U Blei un ai ka jingmap ïa ki pop jong ngi, bad ha kito kiba la khlad noh ïa ka jaka jong ka jingshai bad ka jingsuk. Amen. Kumta ngi baroh ngin ïoh im suk junom bad U Khrist, ïa uba ngi ngeit u la mihpat da shisha na kiba ïap. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. 429.